Kaseng Hill State People's Democratic Party kalapan pausyai bawat la kaya trelang bat kesorka Meghalaya Democratic Alliance hakaba kaseng BJP ru kaya dan bentalang hendrai ke HSPDP kan ya penpat bat kimat ke balabu hakamat upat ba haswa ke election hendrai kan yai but din bat Kaseng san pertai HSPDP kalapan pau ya kane hadin ke jingalang jong ke executive committee ke balalong haka hinyau tarik menta ubnai kelalengkon arajar arpawai. Hagani ke jingalang ke balalong hagani ke sengi MLA hostel hasilong ke executive committee jong ke Hill State People's Democratic Party HSPDP. Kalai keran halor ki babon ki mat trekam jong ke seng ki bakentup ru ikimat ki bakta upat ba jong ke jela. Kawai ni kimat ke bakane ke jingalang kale kran hi hakne sngi kadai halor ke jingman to jong ne ke seng ha ka bawala ke sarkar kala ai ke jaka bante ke yeng office jong ke HSPDP ka bahe 1000 square feet ndrai ke jingalang hakne sngi kala rai ban pan ke jaka ka bahe 1000 square feet Kawai pat kamat ka bagi dikhot jong ke executive committee ke HSPDP kale kran hakne ke sngi kadai halor ke dorbar ba ne ke general council ha ka bakala rai ban pedlong ha ubna jemang menta ke senam arhajar arpuwei kat bay katarik on sapen bena hadin. Haga bedai bagajeng pen kre ke election ke bansawan kajing elang hakane kesi kelarai ban batha sabarok ki district ban sedang tre kamno ban pen klan ya keseng HSPDP. Haba pai pat sekimat ke bedai bagajeng mentoi ki pat ba kejela kane kajing elang kinong kit kam jong ke HSPDP hakane kesengi kelarai ban penlong de kajing elang hakeleng kejela ban pen sengutu ginong syong snong halor ka bor ba ke ikhtiar jong ke 6th schedule. Nang ta lekren ru halor ke jingkut jing subah ke sensar kadar hagane ke sorkar haga bak HSPDP ru ke dan bentalang bat ke wei pat kamat kelong ke jing dawai ke inline permit ban yo no ke jing itu ke ketian khasi de ke pendrung no haga 8 schedule nang ta ke jing betha ke sorkar ban wat no kilat klenti ban penkut ya ke jing ka ja khaput apeng ke jela Assam bat Meghalaya bat kawai kamat ke bagane ke jingalang jong ke HSPDP ke lekren hagane ke sngi kadai ru halor ke jing dawa ban penkela no ya kapara 12 AB ban pen ko bor ke sarkar jela ban thawe lagi jong kian bala de kian jong ke sarkar jela ke tengkho ba kian jong ke sarkar pedeng kian jong ke sarkar pedeng kin om tre kam shu ha ke jela ngile ya phaidin kum ko parti halor ke ki manifesto ki jongi ki ba ngilabu syakmat ha sem arjar khat pra ha ba kum ko parti ngidan ban tre dan ngin job khendiat dan ngin job shibun ting leken kat tu ni kimat ke bakong san ke benengkong ye ken sepang ke jingkhui ke jing subah ke sensar kadar ya kan hi na ke ka party ni leken benia bat ngidon ki MLA bat ngidon ru minister de ngidon hang ne ban ong ba ke party jongi kan yen na ke banta ban yai pin sngo bat ajung dik sarkar ban don ke jing sensar ke bakhui ke subah hapo ke jela ke jongi ke bar pat ke bede bat ke ne ka tin ke thali mo ke don hapo ka manifesto ngisukben bagani ke sarkar ke simkhya mo pan pharu ya kani ka kam sa ke sarkar India bani thu no ya tin jongi ya tin khasi to kala banlong bat ya tin garo ndai ngi na kale ka party ngilom concern ya la ke jong ka khasi jaintia mo ke bangi don ru ka khasi jaintia state movement issue jongi bani ke jalal ke jong kadlong ka bhatam yangi ka party la da ya ka tin jongi kumbalaya pas da ka assembly mo bahkan itu no in advance ngidon ro ki issue ka pasateng kum upudusam arsin ngila lengba ka presentation bat ka jing thok ngidon ki kot ang ni ban ong ye ka sarkar la jong hang ni kumju sisin ngila bat ka RDA ba ka sarkar jongi kan thau ki lat lenti ban penkut ya gani ka jing ka japut bat ka sarkar Assam te ngi ai jengmut ba ka committee ka sarkar ka committee ba baro ki stakeholder kin donlang ngadu ki political parties leni ki NGO leni ki ADCs mo leni ki traditional head bakinon hangta ban sim garai ke hatam ko ban penkut no ya kene ke jingja bala ka state ka don mentala sabu pratli ki snam hagaju ko poru ngi ka party ngi don ka jing pensgo bat ka message ke Aisha borok ki badon ha ka disputed area ba maki kin rai tangga wei ka sur len tangga wei ka decision badong bakin don baik tangga po ka jelajungi Bakin munai bandon barhangi barhapok Assam. Bapan ya kan session jom borok ki state. Jadi ban bangin namyo ya karai lara klem ka sub jumpai ba de. Ka sectional ho gari ka sti ke jongi. Ka atiar ke jongi. Ndai la pendu bor ya ka. Na kata ka daw ban amen no ya ka tu ka 12 AB ka baong baya ka bor. Jong president of jong gari India mo
ban aino ha ka kerteng ka board jong gobernur jong ka jala jongi ka bamut ba ka kabinet ni ka council jong ka state ka jongi ka don ka hok ka don ka board mo ban yadai la de ban thawai la de ni wat ban nom pediang ya ki an jong ka central law mo kum ka forest act mo kum ka MDRR act ka ba kamlong applicable ya ka state ka jongi mo halor ka jinglong try man try ba ka HSPDP ke trelang bat kini ke MDA government compare la ka don kata ka jing ong baki don ka BJP haka tenrei ka ka ba ngi ong bang ni trelang tang ba ke nginom compromise pat mo ya ka nongrim trekam mo ya ki mat trekam jong ka parti pade mo ngini yengskam ba kita ki parti khamtam ki badon bar ka central government kum ke BJP bahkan long maka ban ke sentur na ka banta ban penurlong ya ki norim ki baka parti ke yang na ka banta ka ri bat ka